Ngedap dak jing sungu yu blai sai sin ni kapor ka menta ya ka ba yo pat ban ya kren ming bat pi hagan ni ka sngi. Bat ka basngo tanat bat ka basngo bang galong bang yo ban ya kren biang na ka tien ka jong blai. Barang ni kapor ka menta nga ai khublai shwe pi we baro ha ka kerteng u Jesus Christ bang nget pi ya kot pi ya khia pi bet pi biang ban na preng jong fi le se fi la ban sosi fi la ban kuslai Mlelai kata bo si syarut itagi aka baro ndregi sngap shwa ya ka tien ka jong blai ha ka ni ka sngi. Tading tau Jisu ang bom tang do kpu hi bo breun im ndre da ka tien baro ka bami na ka shintur ka jong blai. Baladang ikwa si shaban im bangin yo itaga jingim. Ka bamut ya kata ka hok kata ka jingkmen ba ka jingsuk. Ladang ikwa ban yo kata am kam de ya ka bangin bam da ka bam ka ba tay ya ka met ni ka ba pen kedang ka kpo ndre ka ba kam kong san ka dei bi ka jingbam na ka banta ka mensim. Bagata ka jingbam ka day bi ka tien ka jong blai ka juong na kapor sa kapor kata ba ka met ka don kam ya ka jingbam handa ka mensim ka don kam palat ya ka tien ka jong blai bagi sungu bo blai haba upelong yo brio ubo ya ka khandau na ka khandau pen mi ka jingbam na ka menta ka khandau na ka menta ka ni ka met handa na ka menta ka mensim u ai gi ru ka ni ka tien hang ni ka don lut ki jingbam ki ba lai phok jat ki bi day bat ka ta ka jingem ka bakin jamen sim. Tading ta kung mangibam ya ka do ka jal ning ibam ngidi ka sya gi jingbam baper hagani ka tien ka jong blai ka don hado kung ban riu phon riu tli kita gi item ilani kita ki jingbam ya ka ba blai ulapen kre na ka menta ka mensim ka jongi. Tading ta habang ibam di ban bam dang khndiat tang katuk ni nang ni nang tai nangin bam lut ya ka na marbau Jisu ang bom tang do puhi ba breun em henre da ka tien baro daga ktien baro kamot na do Genesis do kitab jingpen pau daga ktien baro ka bamino na ka shintur ka jong blai tading ta ai ba ka ni ka ktien na ka ni ka sngi kan long Jingkyrkhu yangi ngin shashkor ka ni ka jingbam na ka menta ka mensim ka jong pi tangan pi sliang ha ka mensim ba teng film tip da ka ei pi pin bam ka ni ka step ka long na ka menta jong pi bo try ai ka ni ka ktien bang ngai ka ni ka por ka ba menta apdeng ki jingele apdeng ki jing shem ki ba harukom ka jingim Nakwa banong ifi teng tengi kuslai teng tengi sngoling amen sim teng tengim tip ya kai bangingin le. Rai ka bakam kong san inya shashkor ka ktien ka jong blai ya ka ka ba Jisu Ukren ba ya ka ka ba Jisu hikai. Begini ki jikai ka jong Jisu ki dei sha ka nongrim nagam ta ka jingim ka bakan jaman sim ka jongi. Ka dei ka nongrim. Balada klem ka ni ka nongrim nginom la ban ya nginom la ban nginom la ban le ru namar kalong bitik kum tu briu biya ya kasun la daum don nong rem un ngam un hap un un pat un pra bola ban ya bro tading tang in pinsyong nong rem ya la jong jingem ke jongi ha ke jing hikai ke jong Jesus Christ pero Jesus da hikai abuan sini ke pyrthei udah hikai kidi ke jikai ke buan na beneng kidi ke jikai ke bakin jaman sim kidi ke jikai na ka bentau briu kumno ba unyo ba unyo ya ka jing emru kabadap karhai man lagasngi ubrir un snoto yaldi ya ka ka ba ulong bading ta habang ipuli ka tin ke jong blai ngi ina Matthews in long basan ngi ke jikai ke jong jiso lor lum ne da tin parengi ong the beatitudes kini ke jikai ki ba kodor ke jikai sha ki ba don kam hado kata na ka benta ka jingim ke jongi ki brio tading ta ngani ke khot ka ba khatlai ter ka ong u jisu pen pawang ne upen i tho yangi ya ka ka bangi ngilong hang ni wong pi long ka mlo ka pyrthei pi long ka mlo ka pyrthei tading ta pleng ni don hang ni ha pyrthei ban long Jingkyrkhu ya ka pyrthei fi lada kam don ka mlo lada shet jinta kat no ru la berti muslim musla kat no ru lada asma ubi kata ka jinta kat no ru andre lada kata ka jinta kam don mlo kaleno kata ka smabang kaleno kita ki muslim musla lada kamdon kata ka mulu aga jingsisha kamda de ka barem ka de ka batat ban yunu jor ki we de ki muslim musla andre ka de ka badon kam haba shet batiu u Jisu ongom ta long kam mulu si filong ordinary hakan ka pyrthei vi ngidei tang ki breu ngi don ni ka ni khmat ngi don ni ka long yang ka jongi da shipeng ngi long kum ki wei pat ki ben reu le ngi long kum ki wei pat ki breu ki badon hakan ka pyrthei ngi long ki common man da shupet na ka shabar ka jongi ka long kum ta long common kamulo ka long common tading ta ngiru ngidei ki common man tading ta ngi ipat hang ni ba u Jisu ang
พี่ลองกำมลุบัดได้ยังตาวจิสูองพี่ลองกำลุกับบมดฮีระดับพี่ดอนหากโนกับจักรกับพี่ดอนหังโนกับพี่ดอนพี่ฮับันลองกับจิงบังนี่กับจักรไม่ได้กับจิงทั้งนี่กับจักรมาร์กิบริวหากนี่กับประเทศกิเดวิกิบบลาดกิบัมดันจิงมาดกับประเทศกำดันจิงมาดกับประเทศกำดันจิงบังกับประเทศกำดันนี่แต่ได้ยังตาระดับพี่ดอนมาพี่ชิกันเตียนชิสันเบร์ชิสันเป็นเจ้านั่นเองก็ตายชิสเอ็ดอิตาอิมุโลมหายตาอิจินตากลาวันระกับจิงบังฮัดโดกตาอยากกับอุปริยอุลาบันบามอยากกับจิงบามคำบุญมาร์กไอทีสกายจิงมาดแต่ได้ยังตางี้คงคิดสิลงี้นางบาระดับนั้นไอ้บามนั่นนักจาบัดกำลุนั่นมาระดับยอดนักจาบัดกำลุรุกลาบียงแต่ได้ยังตางองอีฟีกันนี่ก็สงี้ระดับพี่ได้กำลุจังกับประเทศตั้งขันเดียดกับจีอิมกับจงฟีกับลาบียงบันเป็นบังยากิตากิบดอนฮัจันจงฟีกิบริวหางนี่กับประเทศกิได้บิกิบบลาดแต่ก็ดาวก็บันองอีฟีกันนี่ก็สงี้พี่ได้กิบริวกิบลอง very important กิบดอนคำกิบครุปังฮัดโดกตากับเบลลาท้าวแต่ได้หากยิงพินลองกับจิงบังหากจิงเทรฟินลองกับจิงบังหางโนฟินลองกับจิงบังบกิตากิบริวกิบดอนฮังตากินยอมาดยากับจิงบังกับจิงอิมกับจงกีนามารบดอนมาพี่Berkababel ke ongi kata te lada kata kamlu kelablat dai en pun bahapat ya ka hagaji sisa kalong ke ke ba melak ban perkat kumno ba kamlu kala ban kelablat kani kam keren te kamlu kam kelablat peleng henrei lada ka jingim ke jongi ke kelablat ke bemut lada kata ke jinglong jingim ke jongi ka badai ben penbang ki brio henrei kalong blat kata ke jingim balai ka blat ka daw ka long bagai jingim ka jongi ka jinglong ka jongi ka feel ni ka karakter ka jongi ka feel ka bamot ka jaka ban long ka Jingkyrkhu ngilong penban kata ka jing blat ya ki babon te ka dai kita ngi ai peteng bang ya ka ai bang ya kren do menne ba kata ka long kren sepang bau jisu ong bangilong ka melu ka pyrthei te ding ta u jisu am abu thau yang i pleng ula thau yang i ban long ka jingbang na ka benta ka pyrthei Pidon ya ka bor ban penbang ya kata ke jaka ka ba pidon piela de shwa la de ki babang adeng ta lengba kata ke jingbang ka ba pidon pi penbang lang ya ki wei ki badon hajan jong pi la de hayeng ne de hajing tre ne hang no ha ba pidon pi long ke jingbang ya kita ken ki badon hajan jong pi kumba ka mlo ka penbang ya ka no ka jing shet pi long kata kamlo ban penbang yo brio ubalong hakano gadur tading tam tadaw di brio bosnosi pinlong ga jingbang yo taw bosnosi namar utaw bosnosi unyo pat ya ga jingkemen habadon mapi ubalong kata kamlo kita ki ba khuslai kinyo pediang ya ga jingtengen ladadon ki brio ki ba snosi ki ba khuslai ki ba shepting ki ba do jingkemen but ka jingim jongki sisa kalong ka ba blat haba PP1 na gajim ke jongki em ki kin yo ma ya kata ke jingbang jong ke jingim bon ki briu ki yap agi ni ki ski ki pen yap yaladi ki pen jot yaladi namar bamdan jingbang shu ha ke jingim tading ta am lada PP don kita ki briu em ki yo pat ya kata ke jingbang jong ke jingim kin yo ya ke jingkermen kin yo ya ke jingsuk kin yo ya kata ke jingkemen ki yo ya kata ke jingtengen ya kata ke jingim ka dapura kata ke jingim sisa ka don jingmut haba pipidon kita gibriu kin yo diang Jingkyrkhu tadau jisu ong pipilong kamlu ka pyrthei kamul labu lupa hangi ya kata ke jingla ya kata ke bor ban penbang ken ya kita ki badon agita ki jinglong ki bakum kita baru jisu ong ne tilada kata kamlu ka kelablat da ei on penbahapat ya ka fi lada ngingi di gibriu ki bablat ka jim jim dan ei ke jim ke Jingkyrkhu ke Shillong terlibat ke kelablat no te kata tilda ngingi de ki briu ki bablat la da ublei la tawi ngi ban long ka mlo ka ban penbang ya kata ka bablat la da ngi ya la di pat ngi de ki bablat u jisu ong da ei on pen bahapat ya ka la do kata on non kam shu ya ka rei tang ban bret no sabar ban yu hapo ki slajat ki briu tading ta lada ka jim ke jongi kam dai ka penbang ya kita ki bablat lada ka jim ke jongi kam long ka ba mento yano lada ka jim ke jongi kam ler kam ne ka bumut dan kamiru ya ka jim ke jongi tading ta lada ka taka mlu ke kelablat
Ladi taman siyo no apo kikjat kamot kalong valueless. Nani bam don dor ruem. Ban yu no apo kikjat jong kibreu. Tadi ta ko abanong ifi ni ka ski ka bamenta ken ma bo blay la thao yo fi fin long ka mlu jong ka pyrthei. U blay la thao yo fi fin long ka ta ka jingbang ya ka ni ka pyrthei ka blat. Tadi ta fi don yu jisu fi don yo nong pnem ka jim ka jong pi dagata fila ban ai shaka pyrthei kabablat kabamdan jingmat ruem u jisu uday ta u bai bori pi pilong ka kamlu klemu jisu pilong mi kabablat u finom la ben bang ya ka pyrthei kabablat lada pim dan u jisu ka jim ka jong piru kalong kabaleno bat kamamdan jingmut ruem tading ta fila ban long ubreu kumno ka ni ka pyrthei ndai lada pi pilong kita ki breu ki bablat ki bamdan jingmat kabamut pim dan dor ruem hakmat jong ublay tading ta dua yang kini kapor, bau traun ai fi kabor, tapi nang la ban long ken kita kibriu, kibadon ya kita kabor, jong kamlu, ban penbang ya kita kibablat, ada ke jim ke jong fi, ka karakter ke jong fi, ka jing im ke jong fi, kan long ka penbang ni kiwei, paki wei kin wan, ban yok pediang yu jisu, paki yok pediang ya ke jing penem, paki yok pediang ya kita ke jing bang, jong ke jingim. Ina dua yang kapor mentang ngai utran kerku ya pi, tran ni kapor ngadap da ke jing sungu. Bangyo ban kren ni ketien ke baim ke badan bor ke jome try melakot yagi baro ablay bangin long kamelu jong ni ke pyrthei ke ni ke bablat ke pyrthei ke bamdan jingmat try haba mela ai ngi ke bor ko try ai bangin penan kam ya ke bor bangin ber ha ke jim jong ki brio bangin long involve ha ke jim jong ki brio ban ai ya ke jing sup hapdeng jong ka ke jing tang ban ai ke jing pen hapdeng jong ka ke jing snowsi ban long ka ke jing shlor hapdeng jong kita ki shepting bahag nagi breu ko try ba kuslai ki badan nagi jingele bangin long ka Jingkyrkhu na ka banda jongki nga duai nga Jingkyrkhu ablay ni kon ki jongme what I begin Shillong kita ki ba shublat bamdan ram and regin don ka ta bor jong ka mlo man pen bang ni ka pyrthei ka bablat nga duai nga Jingkyrkhu o try panon kam yo vi ba finlong ki breu ki badan kam hangno pi don finlong ki breu ki badan kam kinon kam ba ya pi la da ka Jingkyrkhu na ka office na kanono ka kam la da ka school na hayin kinon kam ba ya pi na mar ba pilong kamlo na mar klem ba pi kanomdan ka jingbang kanomdan ka kata ka jingmat nga duai nga Jingkyrkhu haga teng with jisu o try unang pensla unang panon kam ya pi na ka buram jo haga teng with jisu nga duai amen amen try nang Jingkyrkhu ya pi ngin sa isyam yang la shay gasngi blay jing so long na kan fi kublay shibun amen